Balei Kiew Meghalaya ka sakhi ya ka Jingkiw ka Jingdon ki nongpang HIV AIDS nadu usnem arhajar san. Kamdei ba ka Kiew sen dei ba lesi kila dan hi kini ki case hapo ajala jungi tambalong 4 lap di kadang ya ki snem ki puat pat ngila kham explore ki screening hadu ki sub centers ngila le ki screening ki PHC ki CHC ki district hospital bar kumjuru ngin dapat ba ka screening jungi ya ka HIV ngila kham pen buon bhate Kumno uni HIV usap hriang ni u yabit pat shikiwe ki para brio Kabaning kong kadai lingba ka jingi shongkha klem jingada bat ki brio ki ba don ya u HIV ha ka met jungki nangta ka baar kadai lingba ka jing pendan kam ya ki ju ki tiar ki bandap kum ki thernia inject khamtam hamwa ha ki bajumlien ban ya inject ki drugs lada ki inject da uju u thernia kamwat lada uwei na ki udan ya u HIV uta uweiru lani kata ka weiru ki laban ya betlang nang ta pade nakakemi ka ba armet kakemi ka badon ya HIV ha ka por ba ka armet lada kam di tiknahi ki dawai te u HIV ularu ban betche ikhun jong imo nang ta de ka basaw ka de lingba ka jingyo snam lade ka blood transfusion ka bangi khat na kiniki unlicensed blood bank ka bamot ya ka snam ka paklam da screen te khabai dei bat ki person living with HIV ki baja na ka treatment mo akan tu ya baro ba kin one pass ka treatment mo bakan di ki dawai mo ngi don mangi in ai bangi ti kamon ki kediang kat bala mo man support di te badi kitu ki badang di dawai mo di testaba ki dawai mo nai ja na treatment mo rapi ja na treatment mo ngi rungi jenjar piru jenjar jangan sko aban batai ni ba hoi mo la dangi di dawai tikena la dangi di dawai testa mo kam mut re mangi akut jingem dah mut ngidang lai ban chongkha klem na penbit ken ya i lok na ya i khot Kajela Meghalaya kalaya tingkho menta bat kajing ka bakrau ha kaliang ka kot ka khya jong upat ba ha ka ba kani kajela kala sakhi ya ka jingkiw ka ba arspa arpway percent ha ka jingdon ki briu ki bayo ya ka jingpang HIV AIDS hakini ki khat khandai snem baladep hadu kumba shi hajar ngut ki briu ki langat hakani ka jingpang manla usnem bat ka jela Meghalaya kawan ha ka kerdan ka ba henriu ha ka bayadai bat ka jingroy jong kani ka jingpang ka jingdon hinongpang HIV ha kani ka jela ka long north point saw line na ka shispa ka balong ru arsha ya ka jingdon jong kinongpang hakari baro ka way ka balong north point r way na ka shispa Balei ka jela Meghalaya ka sakhi ya ka jingkiw ka jingdon kinongpang HIV AIDS nadu usnem arhajar san bat ki ki sin jam ki badon kam bangin le ban pinduna ne ban te lakam yakini tungin ye mirjing mut hakani ka program bamenta shwa bangin ya shakmat sha nga bangin pini thu yapi ya kiriu shampang bat kinong simbenta hakani ka thup ningkong ning shap yidon ya ikong yada phira langria ibadei I deputy director care support and treatment ha Meghalaya AIDS Control Society lani ka max Yun dekat bat niru ya I Dr. Hujon I bakmi ya ki kam bayaday bat kajing yada HIV hakeleng ka Meghalaya ka batray kam hapo jong ka prevention division jong ka max biang bat khadu khadwa ngi don ru ya iba Zayan Marwen I baday u assistant director jong ka greater involvement of people living with HIV but CSS ha Meghalaya AIDS Control Society Te kajing kali bening kong kwa ban kali ya I kong yada namar ngakwa ipi ben pensya ya ki nong pe ki jongi syapang kajing pang HIV ning kong ba kita ki dak ki shin leni ki symptoms ki bak hampau jong kajing pang HIV di kabening kong ladangi stang shamo ya u ke we to HIV di virus kabangi khan human immunodeficiency virus but ladang ni petbha ya ka kerteng jong no immunodeficiency am uni virus ukta ya ka bormet ke jong kibrio mo lada kani ka bormet kamot kani ladangi ong ka bormet kamot ka bormet ka bangila ban yele persha ki we jingpang ti kumta hi uni virus ukta ya ka bormet but kidan ki por hi ru bangi I ha kibrio ki badan uni khunyang HIV kila bandan kila bandum dan kinu ki dakishin kata kebangi khat ki asymptomatic
klem kanu ka ki dak kishen hendrei pat lada hendrei pat kumbangi ongkat badang yan kisngi ki brai ki snam ni ipat ba uni u virus ula ukta e ka bormet ti hakata ka por hingi sala bani i ki dak kishen kita ki dak kishen ki ba ningkong e ki la ban long kum ka jing khishet khari ka jing penhiar dan ni ka jing hiar ha ka jing khia dan ni kidan ki poru ba kidan ka jing tersan ha ka men hakikti ka jat kumjuru long kumbangin ong ru ba ka Jingpang TB ka Jingpang tuberculosis ka de ka we ka Jingpang ka ba ulsien kini ki brio ki badan uni kunyang HIV ki laban yo ka Jingpang TB di kumta ka let's see ka ngatharai kani ka AIDS mo HIV AIDS mengisai yo skomba ka AIDS pat ka de ka ba ka lalong labun palat kita ki virus hapo ka met ki la kharoi shibun hadu ba ki brio ki la khambun kita ki Jingpang kum kila aban New York ki Jingpang kum ka TB ka bangalaong ti kum ki Jingpang kini ki ba mong ki thaliet lani ki Jingpang TB ki babun rukam kila benlong kita ke dor ti kunung ila ban progress mak katin pareng naka HIV syaka AIDS dak kanu pori ai kasim ban poi shadu ta sudu ka level jong ka AIDS came from HIV to AIDS from HIV to AIDS si kala benlong kumta kan kesyong ha ka immune system jong brio ha ka bormet mo namar ba let's see ha ka program jungi ha ka jing pet khmi jungi ki brio ngi i ba ki brio shubo la dade ba ki kila dan yu khanyang HIV let's see kila la ban hadin arsnam kila ban yo kata ka Jingpang AIDS mo henrei pat la dade ba ki brio pat ka bormet jungi ka khlan o ka duna la ni ka tolan tharai tang hadin henriu banai ru kila ban yo kata ka Jingpang AIDS ka ba dangila ong AIDS kamot acquired immunodeficiency syndrome ba kila abun bahaki ki Jingpang kila pau long ki kam long shoot tang ka we ki Jingpang kala long multiple long la khampun yang ki Jingpang ti i Dr. Hujan kumno uni HIV usap hriang ni u yabit pat sekiwe ki para brio ti ba ki dan south di ki linti ma ni laban ong ki routes of transmission ani ki linti ba kumno u HIV u yabet na iwe ibrio sha iwe pat kabaning kong e ka de lingba ka jing shongkha klem jing ada bat ki brio ki ba don ya u HIV ha ka met jongki nangta ka baar ka de lingba ka jing pendan kam ye ki jo ki tiar ki bandap kum ki thernia inject khamtam hamwa ha ki bajumlien ban ya inject ki drugs lada ki inject da uju uternia kamuat lada uwe na ki udan ya HIV uta uwe ru lani kata ka uwe ru ki laban ya bet lang nang ta pade nakakemi ka ba armet ka kemi ka badan ya HIV ha ka por ba ka armet lada kam di tiknahi ki dawai te HIV ula ban bet che ikhun jong i mo nang ta de ka basaw ka de lingba ka jing yo snam na de ka blood transfusion ka bangi khat na kini ki unlicensed blood bank ka bamut ya ka snam ka paklam da screen shwaban aya itu i brio kita ki de ki saw tadi ki lenti bau HIV ula ban ya bet henry ka judan ru ba mo ka misconception hai ki patwa ki sngo ba la da ye shong lang lani ya bam lang na ki jo ki tiar yeng ne ling ba uperjong ne da ka ba ya ring men sim ya ka jo ka le ne da ka ba ye shong lang ha ka jo ka ben ha school ki sngo ba ya bet kum ta ru henry kam dei kum ta dan tang kita sau tadi kilat ki lenti ki ba u HIV u ya sapriang mo ting di ki ong kumfi ong himentan perjong tino perjong ru kamla kata ka jing kili jong amano kamla ban sapriang namar habau perjong ula da for example yenu bodan ya Jingpang ni ndak si we kata kamla ban sapriang ka Jingpang HIV kamlong kum kamadiria mo bala ban ya betling ba ki perjong u HIV virus umla ban survive hau mosquito ha ki perjong ka de bet human to human kata to so aban hande ba jingkan jong Dr. Eliru ong kibun kibri ki dan sta kan ki dan kan misconception when it comes to ya u project perjong tede ba ha jingem try la shit perjong i try hisen ta kamu de u HIV transmit lang through jingat perjong ta kamu bro i ayo HIV lon ha perthai ti bazai manu ki bakham don jingma banyo ya kani ka Jingpang manu ki bakham long vulnerable kumu isong na pe haki manu bakham don jingma banyo ini HIV mo te hakum ki para brio
mo kin dan mi ni ka misconception mo ban mi misconception ba ha be de HIV mo ki kham ma ba ki nong di drugs ki ban yo mo ha be de HIV ki kham dan jing ma ba ki female sex worker mo ni sidong ta program sigi ba ki kham dan jing ma ban yo HIV ni la fi pe ka statistics ba na ka 6% ki female sex worker ka amount tang lai percent na ka 6 te ki bedi drugs ki amount tang 8%. The mother to child kumala batai Dr. Elementan na dai kimi imtep by den HIV ane dai tep ru ikham di dawai tikna tiklawan becai kun te to ka amount tang 3%. Te ki bai ki homosexual ki bisexual tang 3%. Hende ka bosusi in batai fi along ba hadu 80% ka dai ki general population having multiple partner through unprotected sex. 80%. 80%. Te ka mo asu on batai ba po ka jela jungi ki brio ki have unprotected sex like anything. More have unprotected sex like anything. Number PPE when it comes to our society, apokasi society, nim keranta yang ka sex nim long number nim pat long ra ki kumlo tasukan ka sex ni ong bakalong bean, bakalong immoral, mo bakalong kabam day man kan, mo kalong shame man kan, andai ka susi kalong pa adu 80%. Ladang na telar fi ka National Family Health Survey ro apoka jela jungi ki sindang in their one lifetime ki shong ka hadu prato khandai ngot ki brio ki kin thaipat between 1 to 2 te kani ban address kan ki issue mo ka along ka sexually driven epidemic mo apo ka jela jung ban address kan ki issue ni habzang na iya ni habzang kin man kan about safe sex mo about faithful to a partner mo apo program jing ru idan kan ka ABC approach mo bangi shit ong ba A stands for abstain from casual sex ta ki jing shong kha ba outside the committed relationship ni de ban abstain ken kung gitu give on sex with benefit or friends with benefits to gidan they ban abstain ken gitu bro mo you should always be faithful to a partner and C stands for you should use condom ken ni de ban sang ken ken condom ru apo ka jelas jing ken condom ru kalong ka ba kum ta bala batai fi minta kalong shame kalong immoral ting hab sang man ken ken ni and ka hab sang chona man ki yeng ken ban la hi men address kan ka issue Katai gidi kawai ka misconception mo pi because kat kum ka research bangalek mga ngamut ba kibriu ki bayo ya kani ka jingpang ki khambun na probably homosexuals and bisexuals or probably sex workers tama pi 80% it's like general public. Dr. Rujan hadu kanu ka long kebadan kam yang i ban tip ialah ka jong ka status ka meningkong but hadu kat nu ngi day ban test sila di dakadon kata ka frequency kasnem uyu ko bangi day bang hap an test yala di bingin tip syapang ladang idan ya kani ka jingpang ni em okay ba hakabaya day bat kani ka jing test mo ya ka HIV tingi don lagi jong ki protocol kat kom ki guideline mo tongan sedang shana ki khulung tila da kumbanga ong mene ka kemi ka ba armet kala ban penbet ya HIV sha itu iklung te habala kha ya itu iklung kadon ka protocol ka bangi khat ka early infant diagnosis ka EID bangi khat lingkon te hangta ngi ju test itu iklung ha por be idap nrio tayo nangta nrio banai nangta khat al banai bat khat pra banai mo te ha ka bay dei pat bat kumbai ong I ba zion mene ha ka bay dei pat bat kini ki higher risk groups mo bat ki pada ngi don kini ki NGO ki bay trai bat ngi ki baju register ya ki bakin don hapo ka jingpet jongi mo te ya ki ka protocol ka de bangin screen for HIV at least 2 times in a year arsin chisnem mo te henre ha bangi kran ya ki general public uno ubreu la ne kano ka breu habakila khamtam ki bala khat pras nam chaneng kila ban let pates ha kano ka por namar kalong ka babha e bangin tip ya ka HIV status lo jong nangta de lada madan manur ki bas ngo ba kila long expose ye kito ki routes of transmission ki banga kran manage khaman te kila ban let pates no immediately ni kila ban apru kumdo henriu tayo hadu lai banai namar kumba kran mene kumbala ban di ikong yada ka don ru ka window period mo ha ka bay day bat kani ka HIV ka bombat u HIV la don ha ka met henre kampat pau ha ka test
Ti kenang ban la ban kam penting la na. don ha kamet tama pat pa ha ka test Numpat pau ha test mo. Ti kenang ban kam confirm ye kita. Ti la dadon manu ki basngo ba long expose to casual sex kumbaong sharing of infected needles mo. Ti kila ban det pa test biang Hoai kila test immediately yo kisngo okay they non reactive mo hinde hadin lai banai pat un sapau te la dadon shisha ni em u HIV ha ka metro kila ulai rong ni em ka shi pau ba hadin lai banai ke like 3 months to 6 months kala ban shimpor depending on the body mo itna iwe brio shi iwe pat te kini ki test ru ki don arjat mo ke don sha kata ka screening test Kabag ki breo kila ban let hakino ki sub centers ki PHC ki CHC kino ki jaka sumar private public kini ki tertiary care ru kom handigram sa civil kila ban let phale kadi free haki public health sector kadi free te kila ban let sha kata ka screening test kabade tak I finger prick basu prick tang na ikti te tang hadien hapo steng ta la yo ya ka report kadi ni em reactive na non reactive tamba kata kampat de ka confirmation lada ja ba pau reactive Ihaban let biang kita ki designated centers ki pangikot ki stand alone integrated counseling and testing centers mo ngidon live santali ha kani ka jala jungi ki kila ban let ki ban confirm biang whether katu ka reactive result ka bapau ka te shishan em positive pat kan whether ban pentikna itu beliau ide ni em HIV positive kita ki test ki ba ngile but kumbang ong mene kalong ka babae ya baro ki adult si ban tip ya ka HIV status lo chong Ti showing one shi kong ya dang kwang klib yang ipi tin ladap kita kita sang kwatip tagi procedure for example ngali shi kita ki testing centers bepair shu ong ubriu lani ka briu ki don ya kani jingpang HIV ke ikasin jam bagi di ban le next okay kambod dalalap bagi ki HIV positive inna kamla mai kong dam panyarap ya kani ka jingkali ya kata ti kumbila ong shay Dr. Eli mo ba I napo ki dan taki screening test then kinsa confirm hapo kita ki ICTC mo integrated counseling center ti hakini ki ICTC pat kilale ki 3 confirmatory test hadin bala adable ikini ki 3 confirmatory test ti long napo namar hapo ki ICTC ki jongi ki dan ngidan ki counselors ki bala aisha ka pre-test counseling shwabakin namar shwaban le test HIV ki haban aisha ka pre-test dan bar ka post-test ti shubu ki long confirm positive pat hadin ka tu pat kisa eye counseling biang dan ki refer pat yaki shaki ERT lani ki antiretroviral therapy ki centers ki baai jeng sumari kini badan yo kuni khanyang HIV ti hakini ki ERT centers hi baki ai ki jeng sumar long ki kila ai biang kita ki counseling ti baki follow up bet naka ni ka centers kanutli centers ngidan po mentang ngidan south long hapo Meghalaya hi ngidan southly ki ERT kanu e bikhaban siu ki beriu ni gilich na ka kimdan kam bansiu nadu ka testing nadu na kita ki FI kita ki ICTC ka by test ru kimdan kam bansiu kalong free ba hoai ti wat hapo kini ki RT centers ba ai ki dawai ru lani ki test bakile kalong free dot barokhan kimdan kam bansiu kandiat ro ta tiya pa kandiat halor ki prevention lani kita ki lat jing yada namar ngatrai ki menta 21st century la don lut technology etc ki tiar ki tar mingila ban yadai ladi kat kum gijing smuthu jong pi kum gijing ya liti jong pi hadu menta how do we prevent ourselves can with what we have already see how we can prevent ourselves more como mene long shay zion more regarding kita ki EBC more the of course mangi naka offer jongi ngi crunch phangata ka usage of condoms more ngi long condoms is one of the tool ba to prevent HIV mo kanang bangin yada na uni kanyang HIV namar ba ngitip hi kumba mene ka ba ila ban I zion ba 80% kadai through the sexual intercourse mo hak ba ya shongkha ti ka wei hi kande hi condoms mo ka ba aru to ngidan gini ki injecting intravenous drug users kini ru kata kamot bangi haban le hi ban along bangin ai ke jingi kai kumbay laong Dr. Eli mene bangidan kita ki NGO mo ki batray lang bangi di ki ba ki ai jingi kai kumno ba ki ban ai jingi kai maniada yala di mo biet kum ha ki
ki bangi ong ya ki bangi trish phang kini ki female sex worker mo ti kadai ke condoms mo kabar kadai ki da kabar pendan kam ki thania kum kini ki ba pendan ki ba inject drugs ki turu ngidan kam hi bangin educate dan bangin hikai ki bakin pendan kam daki ki thania ki ba thamai dan ki ba fresh da ku pendan kam daki balap pendan kam na manu pan mo sakawai ru kumbangi I ru baki khlung mo kumbi ong Dr. Eli kini ki ID ti khlung ru pe number ba kumbangi ong mene baka ka kemi shi khun mo la ban ya ben ti takadaw long ki khun ru hadien baki la adap kha cubu ka kemi kala ade bendan kala ade bandi dawai mo cubu dak la atep ba hakapol bapun dan kam bandi dawai ti hadien bala khai khlung ru la ai dawai I khlung hadien bila adap kha but uni dawai ki haban pendi shwai ka nyopu ar kanta ti kapang ka bakongsan bat ka jingkli mo kwan kli phi ka long balingi I kata ka jingkiu state jong ki cases menta ha ka jilla ka jongi pe ba ka namar ba pe ban chupen kan mau no mo HIV u sedang house nam long balam house nam prapu wei mo ti ka nang tar to hapo India la lap house nam prapun rio ti kawan kani ka National AIDS Control Program mo kaba ngi tray hapo kani ka National AIDS Control Program ba ka asdang na du usnam khandai 1992 khandai pu ar usnam khandai pu ar hakatu ko po kadang long ka initial intervention ti kadang long kadang di kajing sedang kajing lam ti kum ka office jungi ka kata ka kum ka office jungi ka Meghalaya AIDS Control Society ru kadang sedang kata ka phase 2 jong ka National AIDS Control Program ka bade ha ka usnam ar hajar mo o khandai ka sedang ka phase 2 how usnam khandai ti kadang long kam dei ba ka kiu stand dei ba le si kila dan hi kini ki case hapo ajala jungi tambalong 4 lap ti mentapat namar ba kumen shwa pa ngidang sedang dei ngidang long kadang long thamai le si ngidang kini ki testing du ngidang le tang hakini ki ICTC ngimpat pen explore ba ti ngidang shifting banwan chakmat banwan chakmat ti ngidang sedang betang kita ki ICTC mo ngimpat sedang de ngi tang kita ki few ki testing du ki badang long limited ba kita ki pon menshwa ti kadang ya ki snam ki pon pat ngila kham explore ki screening hadu ki sub centers ngila le ki screening ki PHC ki CHC ki district hospital bar kumjuru nginda pet ba ka screening jongi ya ka HIV ngila le la long ngila kham pen buon bhatia long even haki ni ki NGO ru la ong le kita ki CBS testing mo community based testing long bangin le bit kat bala bangin test ki brio bakin tip ken la ki dan ne kem dan te bazang ngarom yang shapi hatu la ban pen kot ya kini Jingpang HIV AIDS pe ki brio adu mentamo ki brio ki nam don me ka misconception ba tasyu HIV kenyap no mo tasyu HIV long kenyap kloi no te bapen kot hadu mentam padon dan penja abet napo kambat jong brio pada gidon ini ki dawai beng yong ki ART antiretroviral therapy mo tela nu kabrio ne ubrio uba la detect positive tela da ki di tikna ini ki dawai tiken em kam slam dah ti kamut kita ki dawai kisu pen suppress no ya virus ki suppress okay te kumapi ong romantan ba kumnu hadu no kilaban em tiladangi pet ki bon ha kini ki study kan ki ba laban yo na po aidsmap.com laban yo na ki BMC infectious disease journal ka ba study about India te hapo northern Europe lo dan ko ka study ba ki le kini ki brio em no kanya hadu kan no ki laban Islam te ki laban pet ba data ki di tawai kenapa ka life expectancy jong ki ka range between 70 to 78 years kumjui kumki bamdan ni kunyang ro telada ki di dawai tikna ada ki di dawai testa kan te machu ngai fi ngaru mentah ni la 11 years living with HIV kan te with proper treatment with proper care support counseling long ila ban em kum ki we ro ki bamdan ni kunyang da sila pan peja po India jungi dan Nur Muhammad 34 years they done B Sekar 35 years they done Magic Johnson the most famous renowned basketball player 33 years they done Rupert Whitaker 44 years 45 years these are all
ki living example kin ki ba even though idan new kenyang ro and they with proper care with proper treatment support ki la ban im kum ki brio bam don new kenyang kin te ka ba ma ka long ba ki bon ki brio kim ki dang mot me ban ki jangai dan ka treatment ro ki dang mot bala kot ka jing em mo imat ka le se kan ni ro kan de ka we ka daw ki ja na ki jing di dawai kin ni da ki wan chakmat ki la be ban em kum ki brio bam don new kenyang ro kin ngan klimi phi sakoi pa kajing kili nama de phi omta balei ki briu ki shepti man wan chkhmat kajing sungo jonga kade ka stigma lani kata kajing pej iben mo ki briu ki badon yau niu jingpang te kamut lade ki briu ki don dakawai kajing mut jing perkhat chapang ki briu ki badon lupai kani kajing pang kamut kani kam kata kani kata apalat yaki namar ka pin shepti no yaki kamut kata kam aila yaki bikin wan chkhmat bikin lit test ban yo jing sumar kumong phi khatwai snam manta hatu pi ju ya kendu kita ki stigma hak imlang salang kajungi ka stigma discrimination hapo ka jela jungi yang sipatai pi ba kadang jur hadu kata mah ba kidon ki brio ki ba kidang sa abe school ru na kada ba kidon HIV mo is because ba kimdon ni ka basic knowledge and information when it comes to HIV kidon ki ba sa abe kamru jangan mla mention ken akan nu ka kerja kan ni kidang don kita ki case mo kidon ki case ru hapo ki hospital ru te badan HIV sa delay ki services siapa Islam, siapa postal untuk beri HIV positive. All these factors can contribute ke stigma and discrimination more, and ka affect ke mental health yang kibrio ki em ni kenyang hadu kata hakaba ka affect ki kumnu ki sngo ki behave, kumnu ki feel, mo kumnu ki bor perkhan, mo ki sngo long stress, ki don ni ka stress, ki don ni ka constant fear, atau constant fear of being found out, ani lada kitep, in le amnu mo ka tu ka fear ki don ki sngo long hopelessness. Mo kidon ni suicidal thoughts. To all these factors can contribute kan jaka jingja na kibrio ka treatment ru. Mo and when it comes to general population ru stigma ka contribute habai ki general population kim nu dengan semarang phale yaki. Das. Mo ada suban nya ipi ba when it comes to ya habede ba stigma and discrimination ki brio ki ba im ni kunyang kim kwa ara bakin sen yang ida. Badan ni kunyang hende ki kwa ki brio boro bakin dan ka correct information when it comes to HIV AIDS, bakin dan ka basic knowledge. Padahal ka kumusidang mo knowledge is power, ada increase ka knowledge, ka stigma and discrimination ka decrease kan. Kaju kajing kli phi Dr. Hujan. Kata ka stigma kat kum kajing siam kajong phi simet. Kumnu phi i kata ka stigma hang ni hapo ka imlang sa alang kajong ni. Kumbala kren de iba zayan kita hi mo. Ka e ka banga kwa ban ong long kalong ba ka jingma mo kabay day bod HIV long kami nakata ka stigma te de nakata ka daw ka ba pendita ya ki brio ba kin mi shakmat ban mantes ki brio ki prefer ban numtip ya ka status la jong ban ya ka ba kitip na ma ki sngo bala da dan batip kamut kumno ka em lang ka sa lang kan pet ya ki la ni em ban em kum ta mo te kata ka de ka the biggest challenge ka sngo ha ka em lang ka sa lang ka jongi ka ba watla naka programi persyang sibuon ki ay man le ban nakabenta ban penbah mo ya ka hakani ka benta hakani ka feel henre nga sngoba ka de ka ni kan ka stigma and discrimination haki imlang sa alang haki school haki jakatre let's say ki breu ngam tep ba kim kwa ban pedyang mo ya kata ka right knowledge de ki sngotenat hi ban stigmatize mo henre ka de ka biggest challenge kan yang ba ladang yam la hi ban penja ya kan ni te kamut ka cases kan nang kiu long sosi ban ong tang ba ladang yam la hi ban yele persya ya kan di ka stigma and discrimination but kas dang bet nala yeng nala snong nala imlang salang nagi bor snong nagi bor na baro at all levels mo ngila ban ong te ladang yam la hi ban do away but kan ni ka mindset te kamut kani kita ka jingpang kala ban nakiyo namar ba kan khang yi brio nakaban mi shakmat ban tepilati mo Zayan biang namar phi na po ka greater involvement of people living with HIV kuma phi balikin shabe school balikin shabe kam haba umniu khnyang sapret te kumta so em nakaliang ka society jong phi kita ki support ba phi ai yaki khnang ba kini ki bri kinwan shakmat kata maningkong kabaar ban pensngu thu shubo na ki fili ki school lab ini kena gadon yang ni jingpang
Syabe school don kata ka support na kaliang jofi ban le cheki ban pensmutu bakalong kumni kamlong kumtei kumnu kun naman marway ngam try haba marway kla ting lupa kumnu kin le ban pensmutu shiki authorities jong ki jing tri jong ki jing leran kala don lupa ina kaliang ka society don ke ba jing arab ni ka support beka ai the mostly kini stigma and discrimination bangi face around jan baro ai ki debi ba ki bru kim don ka correct kim tip ka correct information ta ki da mudai ba u HIV usap syang rangi syong lang HIV usap syang ladangi bam lang ka ju oplang nangi don kam ka ju ka kitar mo ande kum kini ki case ni lai ni sensitize ki mo on the correct information te lada ki tu ki bru ka long aware te ka stigma ru ha tu ka yu te ki ka duna ken ndi ka duna ngan ong ba ki kum ka tu ba case banga batai film tan osabe school and then napo network ru ki dan ni ki bru balet ibri im new kenyang te ba collaborate nang ko office ngi tengi let ni advocate ni sensitize te kitu ki kena kisha reinstate biang ken te kum kishnang ru ki bun kishnang ru ki ba mo ki ba don shom ta ha ko wi kishnang don ni badi kwai ni badi yu ki te badan HIV mo te kim tit issue namar bele ki dang bet ba ki dang mut ba bet ken ta ka jing bat plastic na ka jing yu unless we let ni sensitize tu kishnang te ki kisang tu ken te kum bala ong mane ka knowledge bita baru khat ini empower ila de correct information kin ha by David HIV AIDS ban chuban ni ka wong zion bo kadan sakani ka HIV AIDS act ka bala pas ha ka snem 2007 8000 khat nyaw kadan ka tu ka act ka ba beli ba long kani ka act ka one in place kanang ba ki bri kin kham wan shakmat nama ba ngi suthu ba ka de ka stigma mo stigma kala aban long stigma kata ka jing shaban ben ha ka imlang salang ne ka jing cha nyaw ben kadan ru ka jing nyaw ben naladi yaladi ru ti ta ka daw kadan kani ka HIV AIDS act ka ban bin shy kanang ba ki bri kin wan shak khamat lada ki syam kanu ka jing shaban ben nani ka jing sha iben ha ka imlang salang kadan kani ka act ka ban protect pan kami nang ya keren nga kani sawi ka jing kli ko aban kli kata lingba ka umbia pat hatu kala ban spread ni aming naman ni klem ya keren halor kata kendiat ni ki umbia saliva nilap does the virus spread through saliva kumala batai men okay daga saliva mo ka percentage of root of ka percentage bahkan ya bit ka is only 0.05% mo 0.05 ho long yu tamba long ledang ong saliva mo shubu ladadan ba bia hang tu lada filibat kumno fi kata ya tu ka umbia kamdan yu nama virus la ban hapo ka environment ka ba khamslam mo tamba ledang ong umbia pa shubu la habaki yado mo kum tu ti ka tu pa shubu ladadan jingmong ha ka shentor ti la bandan kata ka transmission tambah kalong very minimal kalong ka ba duna ti ka ban yeben namar ba bun uni HIV hiru hakini ki hoy haki kamet jong ki briu ubakam ukambun hi hakasnam hoy long kidan ki khaki kini ki kidan kini ki fluid body fluids kidan kini ngibun ki body fluids long kala long kasnam la ni ki ummat ne ko umbia ne long kalong duna ba kani ka man ong man yabet kan ta nginya kren kendiat halor kita ki awareness namar ngam kwa ban yakren chapang kata ka jingalang ka ban jadang shen tangbang kwa ban yakren kendiat halor kita ki awareness khamtam nakaliang ka max hadu mantangi matang yakren ke ba ka max ka thumu ban le ke ba ka society klale hadu manta to spread that kind of awareness for the people of Meghalaya on sedang swa ni ba sayon tena poko office jong Meghalaya is control society heta nakapor sa kapori ni le ka awareness na fipel le Jerman kasi ni le besh kisnong sa school shiki temo hapo ka IC division jongi dan kini ki mass media mo through mass media ni cover awareness through lingba ki FM radio lingba ki news channel lingba ki newspaper lingba ki outdoor media pat ni try ban display ni hoardings hagi strategic locations ki bahe long haba ki bri kin ui khambon da hagi jaka yo mo jaka jingelang bon tingidon ni ki wall writing apo ki center of repair PHC CHC mo tingidon ru ki bona ki events no po office ni na fi pekin na fi follow ka page jongi social media ru fin ki events po repair ni don ki international day against drug abuse
mo ngi dan ki International Youth Day, World AIDS Day at the state level, district level, mo ki village level awareness ru paper ngibun. Long ibun na ki dan ni adolescents education program ru hakaba ngi train ya ki noinkai from different district ken lingba ka 16-hour program then on HIV AIDS Act lingba kan dia ki noinkai ki train ya ki kena school ki kai kena school ken ni repeat ki buna ki activities ken kum ka jipa activities ru mo hapo program jingiru we always try to involve the community people ki beri ki asakta ini kunyang namar kum ki wall SD ki events behe dadangi pen iya ka do jeng tu ki beri ini kunyang stigma ru kan dunata tikini gide ki bangi ni try ban penduna ya ka stigma mo lingba ka involvement ni kum bala batai mem ya da on the HIV AIDS Act ru mo kan ni ka act ru ka kamsha kan ni ka act ban pej ben ne ban yo ben ki video ki em ni khnyang ha be de hayang asam ha kan em lang salang healthcare setting educational setting ni ka act kamsha an ni ka act ru ka kamsha ban disclose ka status Chong tanga dan HIV ngamla ban pilatip status nga pimla ban disclose hai yearly without my consent kadang kata protection kadang kan protection ru and kan ka act ru ka hab ensure ba boro ki brio ki ba imun ni khnyang ki hab yo ya ka treatment but support ken mo and ha ka bai de ba po court proceeding ru lingba kan ka act kimsha ban batai ka real identity jonga ya ki support ntu em kamsha ka ngahap suppress ka identity jonga ta ka we kerteng okay mo telling ba kan ka act ru and kumbangin in pej ben ngin yo ben ngin any form of physical violence towards kibri ba imun ni khanyang ru ngila ban pencitom mo ngila ban aset adu arsnam baka fine kala ban ki hadu si lak lu ken tikini ki gila jingeda ken gila jingeda kibri ba imun ni khanyang bat ka community involvement mo nakapor sakapor tin nakaliang ka sarkar pat ke bakala ban le ban yada nakajing sapriang jung ni khanyang no malan chuba kita nakaliang ka sarkar pat when when it comes to bangi integrate lang mat kiwi ki other department habai dai but HIV AIDS kumno bangin rat khong ken jing rap na kiwi department te malang pon gidan ni inter departmental meeting habai chair i DC apa district level te integrate ken ni khot lang kiwi ki department ru mo te ka outcome jong tu ka departmental meeting ka long ba DC ru ila I can direction ya ki baru ki department ba they should talk about HIV AIDS hapo ki training jong ki hapo ki meetings jong ki they should start talking ken about it has kalong kumta mo then when it comes to ki health department ru temen tangin sadon kan integrated health campaign mo man sedang ala simpanai te ha kan integrate lang mat ki ada health department ru kumari ka malaria kumari de ka non communicable disease kum BP sini te integrate lang mat ka national viral hepatitis control program ru mo ba tuberculosis ru ni integrate ya kene kenang bangin kalong join dah kalong ka join collaboration ki health department kenang ban yo kan ya tau so ne tau kum ba thmu ma kum ka thong wangi ong integrate kan ne man tang sedang sona maulai po is kasil kum last year ni la je pelong isha ka riboy deh ini riboy west zenja izenja teman ta kasil bangi target ya ka is kasil gen Ngatrai kaporu kam syasyu hendring kadang don por sak hendiat banganyo sngo kita ki closing comments na borok langut and sedang syua ni kong yada ki closing comments ki jingkring bakhaddo jong phe ka nakaliang ka jonga ngatrai nakaliang ka jonga kalong ba kumbang ila ekran chpang ka HIV kadai ka uri uknyang uba mne bakta tang shimen ka kta ke emlang salang ti kalong nakaliang jonga kwa ban kentu ki pat ba mo ba lada kitep yela dia bakidan uni khnyang HIV bakim de bandan ka jing sngo le ran lani ka jing sngo ban nyoben lani ban sngo ben yela dia lani ba ndai bakide ban wan hi shakhaman ban wan sheme ka jing sumar namar beli ba ka jing sumar ru kalong nakaliang ka sarkar hi ngila ai hi kata ka free ka bakim dan kam hi ban siu pisa tang khandiat ru bat bakin le bha bakin wan shakmat bakin di bha testa bat tikna yo dawai namar bale ba ngilai i ba kajing di dawai tikna bat testa ngi i hi kita ki yu mo bak ngi i bakim dan hi kinu gi dak kishen hendai ki de bandi bet tikna bat testa
but namar bangi la UI ha ka program jungi bangi ong ya kata ka ba bakin long kumba meneng la ekran ta balong suppress mo tadang la ban pa uni khnyang da khnyang HIV on long suppress but kinum dan chu kinu ki Jingpang kin la ban em ka balong normal kumba ki weipan but ban kenturu ya ki em lang salang baki de ban ne ban iben de baki de ban IMCM but penslon lang bakin wan but kumjuru khamtam yaki long kami namar ba meneru ba ngila ekran mo bagi dan hi kita 3% ki ba ki khlong ki ngat mo ti kumi ki long kami ru bakin wan shakhamat shemi kitas le kitas HIV hakapor bagi dang pun tada de bagi dan yu khnyang HIV ru bakin di tikna ki dawai kanang ba kan laj iklog in line na yun khnyang but bakin long kinyo ka long yeng ka long sam ka ba shat baklan Dr. Rujan. Tana kalyang jangaru ka khubor bang akwa ban ai shiki patba ki basngap pet ya kani ka channel ka long ka baning kong ba ki dei ban long ki bakloi ban tip ya ka HIV status lajong voluntarily mo kila ban mi shakhamat ban li phates namar kumbalong ki ki Jingpang ki nu ka Jingpang ru kat badang lap kloi hi ka nu ka Jingpang ka outcome ru ka dang khamba mo nang ta ka baat pade ka dei hoot ya kumbami ha ki news channel ki prepare ka don ka Jingkiw ha kani ka liang hindrei ka dei ka porengi bangin kindetia mo bagin num shubliam ya no hindrei bangin detrei lang nadu ki porsnong habangi ngi persang ban approach ki ne ka approach kala ban wan ru naki bangin le ai ngi detrei lang omdei tangi porsnong hindrei ki faith based organization kinu ki seng samla ki seng kentei mo ki bakwa ban detrei ban gi hakani kalyang kila ban approach ngi nang taru ka sakawai pat ka khubor ka long ba udan ru helpline number 1097 uba ki patba kila ban call hakanu no kapor lada ki sngotu yala de ba kilong expose ne tang ban chu ajing tep ru ka bai de bat kani kalyang kila ru ban call ya uni u helpline number hakanu no kapor kita ki digi khubor ki bang kwa banai Iba Zayan. Teka closing comment jonga firstly ya ki general population ka ba kumala ong mene ba we should always abstain na ki casual sex mo gi de belong faithful mo ki partner jungi and they ban use making ki protection ta habangi chongkha outside a committed relationship mo te habai dei but ki person living with HIV ki baja na ka treatment mo akan tu ya baro ba kin one pass ka treatment mo ba kan di ki dawai mo ngi don mangi in ai mangi ki kamon ki kediang kat bala mo man support dipi te ba de kitu ki badang di dawai mo di testaba ki dawai mo nai ja na treatment namara pija na treatment mo ngiru ngi jinjar piru jinjar and apa ban lu hane mo ya ka u is equal to u dai mameda u is equal to u ka mod undetectable is equal to untransmittable mo namar kala yo bona ki phone call simba ka we video bangale apo naka office tena shko aban batai ne ba hoat mo la dangi di dawai tikna la dangi di dawai testa mo kam mut re bangila akot jingem da kamut ngidang lai ban chongkha klem na pen bit ken ya i lok na ya i khon mo takani kamut ba fiap strict very strictly have adhere ke treatment and shaban ban le kini ko plan chongkha te have consult ken ba ki counselor have consult ba ki doctor The National AIDS Control Organization kathrang bat kakhmi lenti ba kari India kadai kari kaba manla uway pa uway unong pang HIV AIDS uyo yakila jing sumar ki babha te kajing yada kaba kloy kajing sumar bat kajing kershan na kabenta kitu ki basakta ha ka HIV AIDS le se kala ban urlong tanglada don kajing buram yaki hok long briu man briu bat bakin yo ya kajing im ka baklem kanu kajing sha pet kmat lani kajing sha nyo ben ha ka im lang sa lang ni hap ban pediang ya kajing shisha bakani kajing pang kala ban wanja ha kajing im jongno re jongno hendai ka khubor ba bha pat kalong ba kadon kajing kermen bat kilat jing harap ki ba hajan si sempat ngai kuble ya baro langut ki nong yashim bata ki jongi I doktor I hujon I kong yada phira lang ria bat iba Zayan Marwen kuble sibun ya kapor ko jongfi ban ai kuble kerpang ya pi ki nong pe ki jongi hadung ini kendupat hakwe ke episode kuble sibun